Ka Khasi Students Union Ranikor Circle ha kane ka sngi ka la buh jingkylli haba ïadei bad ka jingïoh ban long kum u nong India lyngba ka jingdon ïa ka EPIC bad kumjuh ruh ïa kiwei pat ki kot ki sla jong uwei u nong Bangladesh uba shong uba sah ha India bad kumjuh ruh uba dang shen na ka liang jong ki pulit ka la ïoh ban kurup ïa ki dawai yaba na ka hotel ka jong u kaba don ha Lapalang. Haba kren bad ki nongthoh khubor na ka liang u president jong ka KSU Ranikor Circle u Marconi Thongni u la kynthoh da kaba tyngeh ba u Rana Ahmad ba dei u trai jong ka hotel City Palace ha Lapalang ha kaba ka Anti Narcotic Task Force dang shen ka la ïoh ban kurup ïa ki tablet yaba u dei uba na ka ri Bangladesh. Bah Thongni u la ïathuh ba u Ahmed u la ïoh lok da ka Garo na ka shnong Rajapara kaba dei hajan jong ka khappud bad ka ri Bangladesh. Bad na ki history kaba ki la lap une u briew u la rung sha kane ka kam die drug bad kumjuh ruh ha ki por kiba la dep u la shah kem ha Kolkata bad ha Delhi haba ïadei bad ka jingkhaïi ïa u drug. Ngi ïohi ïa ka khubor haba ïadei ka jingkem drugs, hangtei hapoh hotel ka City Palace ba hapoh Lapalang ba la shim wai da uwei u khar Muslim uba dei Rana Ahmed. Na ka liang jong ngi ka seng, ngi la slem ba ngi la bud dien ruh ïa une u briew dei Rana Ahmed uba dei nongshong shnong jong ka Bangladesh. Te kaei kaba na ka liang jong une u Rana kam dei shuh ka sien kaba nyngkong kaba ngat ha kine ki case namar drugs. Ha kine kaei kaba ngi ïakren bad ki nongshong shnong hangtei hapoh Rajapara ba shongkha, mar ba shongkha ïa ki jaitbynriew Garo. Te la shah kem hangtei hapoh Delhi, u la shong jail hangtei, u la shong jail ruh hapoh Kolkata. Te mynta hangtei ruh u long u wai hotel kumjuh kumne ban pynïaid ki hotel ryngkat ka khaïi drug. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi ai jingïaroh ïa ka ANTF kaba la shim khia kane ba ïoh bat mynta kane 5 tarik mynta ïa kane ka jingkhaïi drug jong u. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewbha ban wan ban mih shakhmat mynta ban pynshai ba une u Rana Ahmed u dei nongshong shnong jong ka Bangladesh ba shongkha, ba wan shongkha hangtei hapoh border jong ka Ranikor hapoh ka shnong Rajapara kaba ngi tip. U la don ruh ïa ka EPIC, ba la don ruh kiwei kiwei ki kot ki sla ba la ïoh kum nongshong shnong jong ka ri India. Te kane ka long kaba ngi sngew lyngngoh ba ki bor district jong ka South West ruh hamish ki tip bha ïa une ba u dei nongshong shnong jong ka Bangla. Te ngim tip ba na ka liang ngi ka seng kumno u ïoh pat, u ïoh ban ïoh ki kot ki sla kum ban ïoh ka hok ban thep vote kiwei kiwei ki bynta. Te na shiliang jong ngi ka seng ngi sngewbha ban kyntu ïa ki bor district lane khamtam eh ïa ka sorkar ba ïa kum kine kiba wan napoh Bangladesh ki dei ban shim khia ba ka don ka dong ka jingreport. Na ka liang jong ngi ka seng barabor kam dei tang une marwei ba u shongkha hangtei hapoh area jong ngi hapoh Ranikor. Ki don kiwei ruh. Kita ruh ki dei ki juh hi kiba ki khaïi drugs. Tangba ki la don teng kiba shah kem kiwei ruh. Kiba na ka liang ki BSF ki la kem hadien pat ki la aiti pulit te ki ym shym la lap ba ïa uta u drugs. Te ba por ba kynra hi te ki la pynlait ïa utu. Te kine ki dei ki ïadon lai ngut. Kaei ka kynhun kaba ngi tip na ka liang jong ngi ka seng. Te hadien ba mynnin ngi la ïohi ka khubor ta ka daw ngi la wan ban mih shakhmat namar ban kyntu ban shim khia ban twet ïa une u Rana Ahmed. Ngi ithuh bha ruh ïa u ba ïa katu ka seng kaba na ka liang jong ngi ki don ka jingïadei ha ïing ha sem. Te namar katu ka lok jong u ruh ka dei ka Kiti Marak Areng. Te kaei kaba na ka liang utu ruh ka don jingïadei ba ïing. Te ngim tip poi pyrkhat pat ba u don mynta pat ban ïa khaïi drug, no? Te ban ïohi kumtu, te na ka liang jong ngi kaei kaba barabor ngi ju bud dien, kaei kaba u ïaid u ïeng ruh long ka don lang beit katu ka lok Garo ba leit shano shano ruh hangtei hapoh area district jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka seng kaei kam dei ba ngin shem la report ïa kaba ïadei bad une u Rana Ahmed. Na ka liang jong ngi ka seng ngi la ju leit ha ïing ha sem ruh kaba ka don ka jingïatyngkhuh kiwei kiwei ki bynta ruh namar ka jingleh ba heh jong une u kharpangla. Te kaei kaba lad jong ngi kaba ngi ïoh jingtip na ki nongshong shnong te por Rajapara kaba ki la ïathuh kaei kaba ngi la kylli ba u dei ruh uwei na pdeng ki gang hangtei hapoh Bangla. Ba ngi la ïoh jingtip ba u sah hangtei hapoh ka kham jngai na hapoh Sunamganj district hapoh Bangla. Kaba ngi la ïoh jingtip na ka liang ngi ka seng hadien ba ngi la wad jingtip ïa ka lor ngi Rana. Te kita hi ba ka jinglong gang jong u hangtei hapoh Bangla shane ruh u long leh kumjuh. Ta kaba pyni bor hangtei hapoh ka area ba kylleng kylleng ïaid ba heh ba itu. Te kita hi ka jinglap jong ngi ka seng ba ki don, ki don hangne ki EPIC kiei ba ngi ka por ba ngi leit kynrah ïing jong u. Hadien ba ngi ïoh jingtip u dei na Bangla, ba u shu wan shu kham tu, ba shu cross peit na Bangla, na border tu, ba wan shu kham te hapoh border te ngi la leit. Hangtei ïing ba ngi kynrah. Te ka la don ruh ka jingïaclash hapdeng jong ngi bad ki nongshong shnong te hapoh Rajapara. Te kaei kaba na ka liang jong ngi hadien ba ngi lap, ba leit kynrah ngi lap ba la don EPIC, la don kiwei kiwei ki kot ki sla ba la ïoh na hapoh District Sadar West Khasi. Ban wan mynta, ban wan pyntip ba kum ki nongshong shnong jong ka jylla ki dei ban tip ki. Namar u la shim wai hangtei hapoh Lapalang kum ka dorbar shnong Lapalang kam tip ïa une ba u dei na hapoh Bangla. Hynrei na ka liang jong ngi kum ngi marjan shnong ngi tip kein ba u dei na hapoh Bangladesh. Te kumno ngi la don tip hi ba u la ïoh, ngi nang mut ba u la thied hotel hangne, te ba ngi poi pyrkhat ba u shu wai tu hotel. Te kaei kita hi na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban ai ba ka jylla jong ngi kan tip bad ki bor district ruh kiba tip ba ki dei ban twet mardor bad pynshitom mardor ïa une u briew, ym dei ban shu pynlait laitlang kumtu. Ba kaei ba ka jingshim sting na ka liang ki bor district lane ka sorkar namar ban ayu kine ki briew kiba na kiwei pat ki ri kiban wan leh kine kum kine ki kam. Te ka long kaei ka jingma pat kaei lada ngi shu ai lad ngi ban shu ai free ban ïaid ban ïeng.